khubor ka Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Frank Motors. The dark is here to rule. As a parent, I know my child needs more space to play and to learn. A school which learns him better and teaches him better, where he finds live models for love, affection, and dedication, where he can nurture his individuality and be a future leader. And here's where I stand. Blessings International School, Tirukazhukundram, Chengalpattu. For admissions, contact 9688999811, 8012553412, 7373079060. Ki nongïalam ka Khasi Students Union Central Executive Council hapoh ka jingïalam jong u President u samla Lambok Starwell Marngar, ryngkat ka jingsynran lang jong u Vice President u samla Biangbor L Paliar, u Publicity Secretary u samla Pynshai Rani, kynthup ruh ïa u samla Pynkmenlang Sanmiet bad u samla Ïashan Borlang Mukhim, ki la poi ha Delhi ha ka 29 tarik u Ïaïong 2023 ban pynskhem ïa ki nongkitkam jong ka KSU Delhi Unit ha ka jingïalang kaba la long ha Meghalaya House, New Delhi. Ha kane ka jingïalang, ka samla Marbiang Khongwir ka la shah jied biang kum ka President jong ka KSU Delhi Unit ha ka kylla kaba ar, katba u samla Nicholas Chyrmang u la shah jied kum u General Secretary lem bad kiwei de ki nongkitkam. Ha kane ka sngi la pynlong ruh ïa ka jingïakynduh lang jong ki khun u Hynñiewtrep kiba pule bad kiba trei kiba ktah ha nongbah Delhi, naduh ki rangbah, ki longkmie bad ki khun samla, halor ka phang U Prew ka Imlang Sahlang, ka mat ïong ha ka lingit ka por. Ha kaba la sakhi lang da u nongïalam barim jong ka KSU, u Bah Hamletson Dohling, uba long mynta u nongai buit jong u Myntri Rangbah ka jylla Meghalaya. Ka jingpynlong ïa kane ka jingïakynduh lang ka long ruh kum shi bynta ban wanrah ïa ka jingïaithuh, ka jingïatylli bad ka jingïajan kum ki paradoh parasnam kiba sah jngai na ka ri Khasi. La pynshongshit ïa kane ka jingïalang da ka jingshad tynrai bad da ki drama lyngkot halor ka khana shaphang u Sier Lapalang, ïa kaba la pynbit pynbiang da ki dkhot jong ka KSU Delhi. La pynshngaiñ bad la sakhi lang ha kane ka sngi da ki paralok riewlum jong ka thaiñ Lam Mihngi kiba shong kiba sah ha nongbah Delhi. Hynrei lada kita ki nongïalam kim don da bor babha, ka jingkhot jong ki ngeit ka long kum ka jingpyrta hapoh ka phyllaw. Te na ka daw ngi donkam ban don ïa ka jinglong ka khamtam ïa ka akor, ka akor kaba tam ba Khasi. Ngi donkam ban don ka jingkyrkhu, ka responsibility. Ngi donkam ban don ruh ka jingtiplem. Kiei kiei ki kam kiba i samla Marbiang mynne i la batai, ka dei ka mih da ka mynsiem jong ka jingtiplem. Paradoh parasnam parari, compare wa kaei ka don ruh, hynrei ki leit ban ai ka kti kamon kti kadiang namar ki don ka mynsiem jong ka jingtiplem. Bad ba kongsan ban pynlong ïa ka jaitbynriew kaba ïatylli, ka dei ban don ruh ka mynsiem ban ïeit ka jaitbynriew bad ïa ka jaitbynriew. Khlem kine ki quality kiba bha, ngin ym lah ban pynlong ïa kata ka jaitbynriew kaba ïatylli. Ngin ym lah ban pynneh pynsah ïa kane ka jaitbynriew u Hynñiewtrep. Ki bun ki bor pyrshah bad pyrshah, hynrei ngim artatien. Haba ki nongshong shnong jong ngi, ki nongïalam khamtam jong ka KSU ki don ki jinglong kiba bha, ngim artatien, ngi lah kein ban pynlong ka jaitbynriew jong ngi ka jaitbynriew kaba sngewthuh. Bad ngi pynrem shaphang ka jingkyrkhu jong ka jaitbynriew, te ma kawei ba kwah ban ïasam ïa ka long ba kum ka jaitbynriew ngi donkam ban pynduh noh ïa ka jingtharai sniew. Teng teng ka jaitbynriew jong ngi bun tang ka tharai sniew, bun tang ka bishni ka pihuiñ. Ban bit ma phi, nga sngewsih ma nga. Ban biang ma nga, sngewsih ma phi. Kata ka long kaei kaei kaba la rung hapoh ka imlang sahlang ka jong ngi. Kynmaw, ngi la ïaid sha ka spah snem kaba 21. Ngi la jam shakhmat. Ngim leit shuh ban ai lad kane ka jingbishni pihuiñ ka dang don hapoh ka jaitbynriew ka jong ngi. Ngi ha ka imlang sahlang ka jong ngi ka la lap shibun bah ki jingjia kiba ngi kane ka jinglong ka jong ka jaitbynriew ka jong ngi. Ngi dei ban pynduh. Teng teng ha ka imlang sahlang ngi ïa shong kumto. Tang shu la shna ïing u para marjan, la sdang ban ïa tharai sniew. Aiong, oi mat, utai la pom tim ban shna ïing mo. Tharai la thiah bha ka lok pra shimiet la phohsniew. Ai tu u lok step la pynkheiñ la thoh tim ba pom porkas la pom tim. Sa ïoh ba shna ïing. Ïa lehse pat tip mynno la sdang ïa ki KSU hangne hapoh nongbah Delhi. Dei u snem 2014, kynmaw ki snem. Ha ka por ba samla Kynpham Kharlyngdoh dang wan pule shane, ngi la ïoh ban pynim ïa ki KSU hangne hapoh Delhi. Hooid ngi sngewthuh ki don shibun ki jingsdang tu ka por, ki jingkynduh jingeh. Hynrei kaei ka thong ba ka seng ka pynkhai kane ka shnat treikam hangne hapoh nongbah Delhi ka long ngi don tang ïa kawei ka thong, kata ka long ban lum ban lang, khamtam ban peit ïa ki jingeh ki samla bad ki paradoh parasnam ki kynduh na ka por sha ka por. Namar ngi sngewthuh kum ka jaitbynriew, lada ngi don ha kano ka jaka ruh, lada ngim don ïa kata ka jingïa ai kti lang, lada ngim don ïa kata ka jingïakit lang ha khia ka shon, khamtam ngi don shabar, ka long kaba jynjar bad ka long kaba suk khun swet. Te ngi pyrkhat teng teng ïoh lehse nga shait kren ïa kane ha man ngi leit sha kawei pat ka jylla, shabar ka jylla. Teng teng ngi klet haba ngi leit shabar jylla ba ngi dei, ka thymmei jong ngi ka wan na ei, ba ngi dei khun Khasi Kara. Hynrei kaei ba nga kwah ban pynsngew ka long, ha kum kane ka generation kaba ngi im, kaba ngi la shu kyrtiang dien ïa kiei kiba la jia ha ka mynnor ka jinglong jingman jong ka jaitbynriew jong ngi. Bad lada ngi ïanujor ïa kata ka jinglong jingman ha ka mynnor, ngi la sdang ban kiew ka pule puthi, ngi la sdang ban kiew ka saiñdur kaba thymmai, ngi la sdang ruh ban kiew ha ka ïoh ka ban. Hynrei sngewsih ban ong, haba kum kata ka spah snem ba ap ruh, ka jaitbynriew jong ngi ka la sdang pat ban synjor ïa ka dor jong ka jingkitkhlieh. Ngi la sdang pat ban klet ïa kata ka sopti juk jong ka mynnor, kaba tip kur tip kha, kaba tip man, kaba tip ïa ka riti dustur. Khamtam ngi la sdang ruh ban klet ïa kata ka ma ka san bad ka ma. Ko ki khun samla khamtam kiba dang khie dang san, ma phi phin sa long u paia kiba saiñdur ban shimti, ban pyrkhat ïa ka longïing longsem shisien ka sngi, ban pyrkhat ïa ka imlang sahlang shisien. Wat la phi don ha kane ka nongbah jngai na kata ka ri ba ïeit jong i pa i mei, hynrei ka ngol tngong ba ka identity jong u khun Hynñiewtrep kam dei ban khlad na phi. Kaba kongsan dei kata, kaei kata identity jong ngi kum khun Khasi Khara? Ka riam ka beit, ka rukom long rukom man, khamtam ka ktien ka tyndieh. Kiwei wei ki jaitbynriew rit pat, ba ngi ki phai hapoh jylla North East jong ngi, la sdang ban ïoh kata ka jingithuh ba ktien jong ki ha kata ka khlieh ba phra, ba kum constitution jong ka ri India. Kynmaw ki para ri na liang jong ka KSU, ngi dang ïakhun, don na ka lynti jong jingïakhun ban pynthikna ba ka ktien Khasi ka dei ban rung noh ha khlieh ba phra jong constitution jong ka ri India. Ngan ïathuh ïa phi ïa kawei ka jingjia ha u snem 2009, mynba nga dang leit wan ïa i para ba leit pule shapoh jylla Maharashtra, ha kawei kaba dei ka institution ba dei jong ka textile engineering institution. Hap shong kali hangto na nongbah Maharashtra sha kumba 12 kynta hap shong na ka bus. Ka long skhem nongkyndong ba kata institution. Ka dei ka sien kaba nyngkong ba ngan poi, kaba ym sngewthuh sngewthaw ïa ei hap leh kumno, ka long kaba eh ha kata ka por. Nga la rung ha kata ka jaka ban pyni tikot ki sla ba leit da ka quota na ka liang jong government. Uta uba shong uta u ong phi hap ïakynduh ïa u Vice Chancellor jong kane ka institution. Ynda la leit ïakynduh, Hindi ruh kren, phareng ruh kren, kren da ka Marathi. Te ka jingsngewpyrlok ngi mih noh na ka kamra, ngi ïeng lyngngoh lyngngoh shabar jaka jaka. Wan uwei u khynnah na phi napoh Gujarat. Kylli ïa phi dang wan thymmai kren English, nga hooid. Phi pyndep lut nga ïa, ngim sngewthuh kren Marathi. U ïa ruh ban nga sa pyntranslate. Pyntranslate da u khynnah. Bad la dep complete kita ki jingpynbeit bad u Vice Chancellor u ong, nga nang ban kren English, nga nang ban kren Hindi, hynrei nga ñiewkor ïa ka ktien, kata ba long ka thymmei ka identity ka jong ngi. Ei ba nga kwah ban kren ha kum kine ki khmat khamtam ïa phi kum ki khun samla ba la nang la stad. Nga tip ki wan ne wan trei, ïoh sing ban pyntbit kiwei pat ki bynta bapher bapher. Ki don sing ba wan ha ki kam ki dup ki jong ki. Hynrei nga sngew ban ong, ai ba kata ka shap identity jong ngi ka mynne ka pang. Ngi dei ban sngewsarong ba ngi dei Khasi. Ngi dei ban sngewsarong ba ka jaitbynriew jong ngi ka lah ban sei ïa ki samla ba long kita kiban long ban tbit ïa u khraw. Hynrei ki don pat ha kep. Ba kita ki don pat ha kep, ki don ruh ki nongpyrsad ban pynlip ïa uta u briew. Ym tang ba ki pyrsad, ki pyrshang ruh ban theh kata ka um ba uta u briew un lip. Hynrei nga sngew ban ong lada ngi ki khun samla, phi kum ki longkmie ki khun samla, lada ngi kynmaw ba ka ri, ka jaitbynriew jong ngi, ka ri ba kyrpang haduh katta katta. Ïoh shibun kiei kiei jinglong jingman. Hynrei ka donkam pat kiei kiei ka pyrkhat pyrdan kaba thymmai jong ngi sngi. Ai, ban tbit shabar na ka ri hynrei ngin leit phai pat sha ri kumno ban tei pat ïa ka, ban pynim pat ïa ka. Ngi im ha kum kita ki sngi, nga shait pyrkhat, shait puson ïa ka jingjia, ka jinglong jingman ka jaitbynriew jong ngi. Shibun bah kiei kiei kiba ngi poi pyrkhat, ki don ki jingtieng, ki don ki jingartatien, bad ki don ruh ki jingduh ki jingkyrmen. Hynrei ïa pdeng jong kata, nga ju kren ïa ki khun samla ki bynta bapher bapher. Nga kynmaw ban nang leit shapoh Deinun nga ong, wat ju duh jingkyrmen hynrei ngin ïai long ki nongai jingkyrmen ïa ka lawei bad ka pateng ban sa wan. Ki ud ki nam ïa ki jingeh bapher bapher ba ngi kynduh. Hynrei nga sngewthuh kaei ba nga sngewbha ban ong, lada ngi don ha kano kano ka jaka, lada ngi don jingïatylli, kan dei kawei ka iktiar bad kan dei kawei ka bor kaba khlaiñ ïa ka jaitbynriew ka jong ngi. Te ngin pyni. Nga shait ïohi kiwei pat jaitbynriew ki don shabar, ki don mar jingkynduh shisien shisnem, ka jingïatylli. Hynrei nga sngewbha ban ong, to ai ka kti kamon, ka kti kadiang jong phi. Pyrsad mynsiem ïa kine ki nongïalam jong KSU napoh Delhi ïa ki. Tang ma ki kin ym lah ban pyntyllun ïa sha lyngkhem treikam jong KSU hangne hapoh nongbah Delhi. Ngi donkam ïa phi iwei pa iwei ki longkmie ki longkpa, ki riew rangbah, la kham ïa ki jingmut pyrkhat khnang ba kin ïaid lynti ba dei, ki ban teh song bad kham khnang ba kin ym pynngor ka jinglong ryntih jinglong beit jong ki khun samla wan pule shabar. Uwei rangbah man shi sngi ba kynduh ïa nga u ong, pynwad lang jingtip lang ïa ine i khynnah, ong, jia aïu? Sngewsih ban ong, i wan na ka longïing longsem, kam dei ong ban da bit da biang, ba bit ba biang. Leit pule ngan jem kyrteng sha kawei pat ka jylla. Ka sngewsih ka long ha jaka ban wanrah ïa kawei ka degree ba kmie kpa ki angnud, la wanrah da kawei pat ka degree ba long ijli ïa ka imlang sahlang. La ïaid bakla lynti noh, la im ha ki kam awria ba kumta kumta. Kaei ba nga kwah ban pynsngew, nga trai phin ïarah lang ïa ka khubor. Nga tip kin don bun khun samla phi don pule hapoh nongbah Delhi. Pynsngew sha ki. Phi wan ban pule sha nongbah Delhi, phi wan ban pyntbit ki lain bapher bapher. Hashwa ban bakla, ka phah ka tiang dien bad phai khmat sha la ïing sha la sem sha la rympei bad peit jingjaw khmat jong i mei i pa ha kaba ki thrang ïa phi ban pynheh pynsan bad pynnang pynstad. Teng teng ngi klet ïa jingtrei shitom jong ki kmie ki kpa. Teng teng ngi klet ïa kaei kata ka sacrifice ba ki kmie ki kpa ki la leh. Ngi la im ha kane ka pyrthei jong ka jingbeh jong kata ka ramia jong ka por. Ngi im ha kata ka juk ba ngi ïa mareh sha kata ka jingsngewbha. Hynrei ngi klet pat ban buh ïa lade ba ka jaitbynriew jong ngi kaba kyrpang bad khamtam ba ngi dei pynthikna ka burom bad kata ka spah ka mynsiem ka liang ïa ki kmie ki kpa, dei tang kata ka kyrdan ba ngi lah ban wanrah ïa ka burom bad kaba jingsngew sarong ïa ka ïing ka sem bad jingsngew sarong ïa ka ri bad ka jaitbynriew baroh kawei. Nga shait ïohi teng teng haba don jingkhih bapher bapher jong ka KSU ha nongbah Shillong. Haba ki don jong ki parri ba don shabar ruh teng teng ki sdang ban kulmar jingmut. Balei ïaleh kumta, ki don ba phone, don ba kylli. Hynrei kaei ba nga kwah ban ong, 45 tylli ki snem ka KSU ka la ïeng bad ka la tyllun. Ngi khlem shym la trei na bynta ka burom shimet. Hynrei ngi trei bad ngi ïeng na bynta ka jingskhem ban pynthikna ba ka jaitbynriew kan im bad ka jaitbynriew ka long trai ka jong ka ri. Bad ngi kwah ruh ba ki khun samla jong ka jaitbynriew jong ngi kin kynjoh shibun pat ki kyrdan ba kham shalor. Kaba nga shait ong, ka phi phah phi nujor ka jingheh briew, ngi Khasi ba kham briew ha ka rynïeng ruh kham lyngkot. Hynrei ai ba ki kam jong ka jaitbynriew jong ngi kham jrong bad ka saiñ pyrkhat jong ngi kan kham heh bad kata ka long ngi im ha kata ka juk ka generation ba ka dei ka thma jong ka pyrkhat, ka thma jong ka jingnang jingstad. Balei ngin rynïeng sah ngi kum ka jaitbynriew? Balei ngim lah ban sei? Phi peit hadien ki juk lei lei ñiar ba ngim dang ïohi ba ki samla Khasi kin pat kin pass IPS, IAS. Te ïa kata ka bynta ka KSU dang mynshem snam. Ngi dang phah kumba lai ngut ki khynnah shane ban kyrshan ïa ki ban pynkbit. Namar ngi ïohi ba kane ka generation ne ka juk ba ngi im u khulom u kham nep la ngi pyndonkam. Bad kaba nga kwah ban ong ka long ki bun ki samla jong ngi kiba heh jabieng ba nang ka stad mynta teng teng ki wan na ka longïing ba duk ba suk. Hynrei ka dei ka por jong ngi ba ngi kyntiew, ka dei ka por jong ngi ngi bteng lynti, ka dei ka por jong ngi ba ngin buh ïa ka thong ba ka jaitbynriew ka donkam ban sei ïa ki khun dap shynrang kiba don ka jabieng kiba lah ban saiñdur ban thaw thymmai ïa ka jaitbynriew ha ka lynti ba dei, ha ka lynti kaba shai. Ko ki para ri, ki para doh para snam, hapdeng jong ka jingïaid lynti jong ka KSU, balei ngi pynbha ki shnat treikam bapher bapher? Ngi la shah ïohi ki jingkynmaw ong ne ki jingkynthoh khamtam na kiwei pat ki jaitbynriew balei nga sa kren da ka ktien Khasi ruh ngam kwah ban kren da kawei pat ka ktien. Ka don ruh ka jingong ka KSU ka dei ka seng ba pynkulmar shnong. Ka KSU ka dei ba shu wad daw, ba shu tynnat ban khot ki pakhang shnong, ban khot ki pateng pakhang office bad kumta ter ter. Hynrei nga sngewbha ka jingkylli ïa phi iwei pa iwei ki para ri. Lada ki samla, ki longkmie, ki longkpa, ngim tei ïa la jong ka ïing halor mawsiang, hato phi lah mo ban tei ban pynong ba ka ïing kan skhem ba phi tei halor mawsiang? Kane ka dei ka por ïa ngi ba ngin puson bad kane dei ka por ïa ngi ba ngin thaw thymmai. Nga trai kato ka raibi ka jong ka jingïatang tala, ka raibi ka jong ngi pyrkhat sniew ba ong ba ham mane, bad ka raibi jong jingïapait ka pra ngi la dei ban weng noh. Kum ka jaitbynriew ngi don tang katno lak, da ngam bakla 15 lak tam la ban don kynjoh mata. Hynrei ngi duna jingpynbha, hynrei ngi bun palat ka jingïapait. Te shano ngin kiew bad shano ngin poi? Nga sngew ba ka la dei ka por ïa ngi kum ka dei ka spah snam ba ngin pyrkhat thymmai. Iwei da jingsngewrit ïa phi iwei pa iwei, la phi don sha ka jylla la jong, la phi don shabar ka jylla ruh, ai ngin ïa kyrshan markylliang. Lada ngim don da ka bor met, hynrei ka jingduwai jong phi, ka jingai mynsiem jong phi, ka jingai buit ïa bor jong phi, ngin ïa tei ïa ka jaitbynriew ha ka lynti kaba dei. Khnang ba ngin tip bad khnang ba ngin ïohi ba ka jaitbynriew jong ngi kan ym randien, hynrei kan ïa kiew shakhmat ha ki liang baroh.